nang ta ka jing ketu ka bahan rio ka lajan kotat kalong Ïai Duwai namar kala cibun ostonat bha ni tin pha si Jakob nang besan dekat bukan ribi dekat bukan adu kat pra we are live ka jingker pat minot ubahok kala cibun u Ilyas ulong u priu u bayadesh jinglong kumni tiula Duwai da ka jing Duwai ka ba baon bahkan om hap slap ti kam shim la hap slap ha kata ka kindo lives nem real benai ti la duai pa bat ka beneng kala ai slap ti kata ka kindo kala penmino yau so jangka ka jing duai jong bahok kala sibun ka tum NIV Bible Tong kumni the prayer of a righteous is effective and powerful ka jing duai ka jong ki bahok ka try kam bat kalong kemudian bor ong ka jing duai jong bahok kalong kata ka bala sibon ni ka batray ka bhang ila manong te kami ini ka jing kali balai sha ba ka jing duai jong bahok kalong ka batray ka madu kata tal ni ka belong don bor kani ka de jubab ka ni ka yones no kendal ka balai huai na mar ka de kani na mar mau play uki yasna ka jing duai jong dong pot ubam pat sim la kelar mabot onum skau ya ka jing duai jong dong pop ubam pat kelar mabot Ngi long hok de ka kum jing le jong ni hi. Hari ngi long ki hok ka kum jing le ukris Jesu da ka bang ni pdiang u nio e ko hok jong u. Te bleus ngo ye ka jing duai ka kum ya ki kum kita smo ye ka jing duai jong kitu ki sabar lo. De se pila ba no ye nga. Bu ka jing duai jong abros kita ka long bulan e hakmat jong blai. Na him day bri bri ta ukris Jesu ki duai. Yes. Lena e. And remember this, don't underestimate the power of prayer. What you know sting, you ka bor jong ka jing duai. Luksa ka pakae, kadailing ba jong ka jing im jong u Elijah. Lene u Ilyas. Ka kerting Elijah, ka kerting Hebrew, kerting Ilyas, wa ka kerting Greek. Di jo Ubreo. U Elijah ngitip. Ulat duai si u play, kangi ka beneng. Aduh ba jer dan. Life nem siteng kang ya ka beneng man perhap slap na jer. Wow. Hari life nem siteng la dua biang play ken. Ulale ya kita ki kamba jong ke perhap slap yang sesi. Don't underestimate power of prayer. What shim sting, what no sting ya ka bon jong ke jing duai. Ïai Duwai na markala sibon. Na siya akan ay nuksa na ka jing. Ni ubriu po namha ha ka history jong ka missionary. Ubriu makerteng u Hudson Taylor. Siya ka mga nito ka history jong Asya ka mga batay. Kindiat ya ka mga Ukraine pang jong ka jingduay ong kumni. Learn to move man through God by prayer alone. Hikay la di mapipinti ya ubriu ni kibriu. Limba jong play da ka jingduay marway. Amen. Da ka jingduay pinti kibriu limba jong play. Mapin suto asya ang mga nito dan siwon ba kikamba. Mo play uli. Lingba jo ka jingtuai jo ni priwa syak ang sam nang kowe kadan kowe sin haga bakalakta ya kata ka financial support jo kemajuan dari bilat kadan ka daw balay ken baka financial support jo kan kamsim la yo akapor mabiang ni kamsim la yo rum ya ka jingyo ka mabiang kadan mar balay markidan kini ki balang kadan hapo ka time ri bilat Gilas dang ya kaman isi ya ka jingle ka jong ni missionary nama uni missionary Hudson Taylor uni buai ni missionary ba ningkong tam e jong kinong Britain nakamanta ya ka ba balek missionary on pong ya ka riam jong kita ki break ba ka Great Britain ka colonize ni ka jok thwa taki isi ka ta ka jingle ma ki isi ikum ka ta ka jingle ki kandan di no nakaman ai ka support Simu menta tanah daw ba ipastorong ba jongi nasi inlet po Bangladesh but ile kumno iriam ya kariam kumariam kinang Bangladesh mangin ni kirandino ay ka support kalau hata kurkom
Ray uni ubrio. Lalu maju maju lihat nak tay, thon nak tay, ong kami tay. Ray uni Hudson Taylor ngem ngan Ïai Duwai. Ak city ibu thok gen salah kepara. Wai gini kecing patai. Usianya abis hau turai. Ingba jo Ïai Duwai. Lada u Elijah ubrio bakum mapi manga. Hudson Taylor ulong ubrio bakum mapi manga. Ki yomat ikum kani namar bagi Duwai. Ki yomat ikum bat namar bagi Duwai. Balai mengi ba. Hatu kani kalong tanam ta jongki kalong nak kata jongpi nak kata jongki. Hukum jo.